iwe iwe. Jangan tayo. Meeting kita kay parti tu dan beri mau long pat ke meeting jong VPP te selain paipa ni penginaya kan thok ikiway nginyat beje kan kelemti kon bak mo ngin long ki bas mauret ko ki paipa nginom sya bagajing sarong kan yok jaka hari ita ijing ke pat umuta nang ilam jong parti nomor balai ngakan mau ngiladiru kira ben mo VPP yu ita mo aparti yu ko bakong kata kawan mo hagat ko por haus nam arajan arpuan na khotingi ko ki palba ki ba ai ki ba rai ban kersha ningi na kerpa re ponginam so sarong ngin ya ta garanti ke mas nore nginam so sarong nginam kren kan tho ye kita ki wai em ba kita ki wai ru ki i ye kan jok kalanti in duai na kan ta jok ki pamal kiru ken phai namar ka voice of the people party ko long ka party ka jong pada ka bayeng ye ka ban thau thama ye ka ban phem pan tha pan klador am dai tang ye kita kinam ka shan de BJP le ka ban thau ka ban thrang ba ka ban no na ka ban ka ri ba ka chal pan re hi ba ro ka bai banai ka jing snan ka jing kremen ye ka lawe jong ki ni ki ba hamne ki dan shibun ki ba lang ni hapan ra ni hapan betul lenti ladam dai mana mapi manupa ladam dai menpa paipa lanupat kapor kam up ko ki paipa kalau dai menpa kapor ko ki paipa bangi hak pan le ya hapi ki paipa namar ka parti ka jongi kom bagi on karupa ka syar nyum dan ban ai pi ki paipa kamangi dan kelong tang kini ki sembai rupa ki sembai syar ki bangam artatin lara pilap diang yaki ki bet yaki age jingmut jibur khat ke jongpi ngam alkati ak nginyo i ya ka lawe ka bapnai nginyo i agi kon ke jongi kinyo ban khai yu so o shyam so otan ka lawe ka basnai ka lawe ka batan ka jingkamen nagamanta jongpi kole shibon pai ba bai ya ka por ka bapia ya ka ban snow ki badan hange ka kumjo lu kidan iba syam satay sa asin kiyeng disam bijampi kulay shibon kulay orkar kulit